Sa shi sen ngai ko blai fi da ka kerteng ka bathian tang ka jong utrai jing yu Jesus Christ bat nga pedang so bai fi sha ka ba sha score ka tien jong blai lembaga ni ka channel ka ba ngi kitan nga ngai ka tien jong utrai ka ba ngi kran lagi de ki khbor lagi de ki jing hikai ki long jing ker khui fi lagi jing kran ka ba ngi wan ra be na po ki jesang ba ngi penlong ne na ki jesang ki ba anga bo nang ki jing kran ki ba ngi shukran hagani ka rukam ban shu record ye ki ngai kilong jing ker khui fi kai ka ba ngadon ban ong fi ne ka por ngi persang bat ngi duai de ga don wat jingi baro ban ai ga tien jong blai ka ba biang thau bat ka jing hikai ka bala ban yalam lenti ka ban kedau lenti ka ban longkom ka jing psai fi baro ki paralo ki ba score ki ba jupe ya ga channel bat haga ju ko poro la don ki barang pe thamai ru ngap diang so bai fi ai ba ga ne ga tien jong blai haga ne ga kenti ka ba mentaro kan ker khui fi ti ka bangadan ban kran hagane ka por mentangan dan ban kran sa sisian ka jingkal laga bomot la rafi pe ka jingkran ke bala adap khamsa khmat khandia chatai nga kran ke lightly kilinti ya light ya ka jingkal laga bomot ki lightly kilinti ya ila ka jingkal laga bomot but hagane ka kenti ka bamantang dan ban kran ke lightly ki jing shisha shapang ka jingkal laga bomot ngano sisen ngadam ban kran ke lightly ki jing shisha shafang ka jingkal laga bomot balinga ban ye ka jingkal bomot ka jingkal bomot ka de ka don kam hadu kata-kata parlok ka jing im kristan ka de ka don kam palat ka jingkal bomot ka jing im kristan ti daga ba fisngap e ka ai ka bangadan ban kran ban hika ne ka por kan ker khui fi bar ai ba ka tien jong oblai kan dalong shisha ka jing ker khui fi oblai un ker khui fi ka jingkal bomot kum ka jing lamprang kajing kelaga mot kabaneng kong kadai kabangi pai shoblay pi kata kadai kajing kelaga mot aki wikitian kamot kaba pai shoblay kaba ar nga haki jingkran ke balada nga kran bat ngan ban ya gani sa sisian ba hau adam ling ba jong adam ba dau adam ngi kibreu ngila ya pai dien lot ya ublay ngila pai dien ya ublay hau adam dau adam ling bau adam ngila ya pai dien ublay ngi shabe habau adam shabe na edan kamot ngiru haki wiki kintin ngi shabe lang na ka jindor ran kat ka jong ublay kabalai ngong dei tang hau Chris bangila ban kala ka bomot ubri omla ban kala mot dala dia ladi ngim don bor ban kala bomot dala dia ladi ngim la hiro ka jingkla mot ka de number ba Jesus Christ sha ka ding fnabat ngila ban kala ka bomot kita de ketien ka badon kamba do kata-kata lesi ka bang ngim long pat ban kran ha ka bukum ri por renga ko fin bat bai kata ba ka jingkla mot ka don be tang number ba Jesus Christ sha halor ka ding fna da fi puli ka ki apostle fin lap egoi ka khat bible ka ba ong ba ublay ru ula ay ka jingkla mot ka de ka ba ublay da ay ka de ka jing ay jong blay to ha ka ne ka por singin e kata ay kata ay ba kata kan ker khui fi ngadan ban kran ki lightly ki jing shishash phang ka jingkla ka mot mo ki lightly ki jing shishash phang ka jingkla mot ka ba ning kong fingan kran ka ba ning kong ka jingkla ka mot kum kanong rim jing shisha ka jingkla ka mot kum kanong rim jing shisha ka fundamental principle yin ngan krane ka jingkla ka mot kum kanong rim jing shisha a fundamental principle we have in Christ a fundamental principle in a Christian life ka jing kanong rim jing shisha ka bangi don ha Chris kanong rim jing shisha ka ba ngi don ha ka jing im Kristan sngap hai gane ngan ai fi lai south ligi de khat hang ne ar light ligi de khat hang ne but kini ken yarap ifi ga ne mat ka ban kong ba ka jingkla mot ka de ga nong rim jingsha ka bangi dan ha Chris la ne ga nong rim jingsha ha ga jim Kristan kala nang ba lai jong ga gospel ga jong Matthew ga de khat ga ba ar ga tien jong blai ka ong kum ne udaong tukla ka ba mot na ba ka hima ki banang kala jan Uyanes nang penbaptis abau mi ek to por udan tang ko ek message udan tang ko ek khubor pa on kran kata ga khubor jong ga dei kala ka mamot na ba ka hima ki benang kala jan da fi lait bhai ga tien jong oblai ga ba uniu briu kran phinom la ban penya khlat ek tien kala ga mamot bat ka hima jong ki benang ngim la ban penya khlat ek tien kala mamot bat ka hima jong oblai mdon jakarung yo briu shaga hima jong oblai lada kala ga mamot lada ngim kala mamot kata ga dei ga nong rim jisha ka bamla ban pen kala kabaar ngan puli na ga gospel jo Marcus kala nang ga ning kong ga khat ga ba khat saw bat khat san kini lai ki dei ki tien jong utrai jing yu Jesus Christ pe ba utrai jing yu Jesus Christ ru ong kum ne ti hadien bala bendi hagi ki tien bala set bendi mo hadien bala bendi yo Yohanes
O Jesu lawan sa Galilea, o da yalap yaga gospel ublay. O da angru lapan dap yakaya. Bat kahima ublay kalajan, to fin kalabamot, bat tungay ru yaga gospel. Hang ni Philip sagway kaktian bala penyaday kaktian kalakabamot bat kaway pat. Kata kaktian gospel. Utray jing yung ni wang to fin ngay, to fin kalabamot bat to fin ngay yaga gospel. Kaya ka gospel ka diga khubor ka babha ka ba yatu ispang ka jingsha ne ka jingsius pa ka jang Jesus Christ ngan asa chisen hang ne lapan ya day ka tien kala ka mo bat ka wepat ka tien ka ba kodor ka ba day ka jing ya ka jingpan im jang blay ka gospel de namar ba u Jesus Christ sha ka ding fna ya ka ta ka jingsha jang Jesus Christ lada ya kranne ka ta lada ya lap ya ka ta lada pen banai ka ta ya ka ta la ang gospel fi ide mata ka daw an sin ka jingkala ka mamot bat ka jingsha jang u Jesus Christ ka ding fana mlong ban panya khalat ya ka jingsha jang u Jesus Christ lana ya ka gospel kata ka khumor ka bahaga ba yatu ya ka jingsha jang u Jesus Christ mlong ban panya khalat bat ka jingkala ka mamot namar undan jingkala mamot klam ka ne ka jingsha ka bala ban ai ka jinga ya ubriu ba on la ban kala ka mamot kan mau para la asisen kata ka dai ka bangidan ka masau tu ka balai kabalai ngilap naga gospel gajang u Marcos kalau naga ba arfusau kadhat ka ba saufunyo kiniru kidai gikintian jong utrai jangi u Jesus Christ kini kidai gikintian jong utrai haga por ba ula mi pat naga jingtap bat u yakran bat kisenran jong u pai ba gaktian jong boleh kong kumni Lukas arfusau saufunyo bat haga kerteng jong u lada fi puli hang ne fin la ba utrai jing u Jesus Christ ukran shapang ela diang ne sachi sian baraga kerteng jong on yalap ega jing laga mot ya ka ba map iki pa pringgi jai men riu baro daga ba sedang na Jerusalem hang ne Philip saga waipat bala penyadai ya ka ketien kala ka ba mot bat ka waipat ka egata ka kerteng ka jong u Jesus Christ utrai jing u nong hang ni wong on yalap ya ka jing laga ba mot haka kerteng jong u kamu dah haka kerteng jong u Jesus Christ on ya lap ya ka jingkal laga bumot badai ka jingma pi pop shiki breu paro shiki benreu paro daga basdang na Jerusalem pi light ka ba lai ka ba Philip ni baka jingkal bumot baka kerteng jong u Jesus Christ mla ban penyekhlat hang ne Philip ka jingkal laga bumot bat ka hima jang ublay ka jingkal laga bumot bat ka gospel ka jingkal laga bumot bat ka kerteng ka jang u Jesus Christ na marta ka daw nga sa fi ka jingkal laga bumot ka day ka fundamental principle ka day ka ta nongrim jing shisha ka bangidan ha o Christ ka nongrim jing shisha jang ka ketien jang ublay ka nongrim shisha ka bangidan ha ni ka jim Christian ka ba lada ngimdon lada ubri ukhlem yo e ka di ka jingkal mot umdon jakabon le ka hima jang ublay dalay ruyam. Namar kata daw ki apostol habagi yalap ega gospel ki klambak lai kani. Ngekin mau da fipule kalau nang ba arjang ki kam ki apostol. Haga si Pentecost ada ba ki breu haga jingkran jang Petros bar ki senran bar ki badan lang tu. Ada ki breu ki layo ka jingpen kendo ega taga jingalap. O haba ki wan ki ang Petros apara akum nongin le. Finda pule bhaga Bible o Petros ang to fin kala ka bamot. Ki senran ki jong utrai ki khlam brat ya kane ka nongrem kane ka nongrem ka bahak mare bat baki yalap ki bri ya ka jing klam mot kane ka nongrem ka badon hadu menta bat ka nongrem jing shisha ka ba khra ka ba uble wala bu na ka menta jong ki kristan ne nam ta ja ubri bo unyo ya ka jing penyam namar ta da ka ba ning kong ka bang pen ifing ne ka dai ba ka jing kala ka mot ka nongrem jing shisha jong ka nongrem jing shisha ka ba ar kajingkala ka bamot kadairu ka lenti bangi dai baniat kajingkala mot kadai ka lenti bangi dai baniat a way to walk kajingkala mot kadai ka lenti bangi dai baniat para long ane fini ka por nga ongi fimene kajingkala mot ka ba phai sho blai Henry kan mau ka jingkala mot kam dai tang ka ba phai sho blai ka mot habangi phai ngi lech sendon sho blai ngi lech ka ta jing ka jong blai pikan mau ki tien ki ba shakapat ngong how Adam ngi shabe ngi pet ka banang slam ngi nang jangai ngi nang jana blai how Chris ngi aban phai byang sho blai habangi kalamot bar habangi phai ngi lech arta shakata ka jingron ka jong blai ngi lech shakata ka jing shai ngi nang ya shakata ka jing shai ngi nang ya shakata ka ngi nang lech shakata jingron ka jong blai ka ai ka banga mga don mga fini ko po haki wiki kentian fidan kaman snow to baka jingkal ka bumot ka dai kata ka ba
telun la ne ka bayat kum to kam dei ka bang ngilak lamut la biang la dep ka jing lamut de ka bayat kum to kata ka rukom ka bang ide ka rukom ka bang yat la ne ka lenti yat hakiwi ki kintian dang buat ka tin English ngan ong kum ni repentance is a continuing process. Mo ka jingkel la ka bumut ka dei kata ka bang yat tulun kam dei ka bang i no e ka hang no ka dei ka bang yat ha ka jing jingi ka ba man la ka sngin ha ka no ko kam ngis dang ne ke jing yat kalau nang fra jang ka gospel jang Yohanes ka dekat ka ba khat wei khat ar ha ka ni ka nang fin la ba Jesus Christ u pelaj ya ka to ka kan thai ka bala dei ban lan tham mau de ki farisi ke ba walam ya ka ha po yeng nambar ki ong ni ka kan thai ngilap ka ba klem anhaba ki khlamla ban anhaba utrai jing iwang uno ba khlempom nang jang fi tu onlan themi ma ban kong ka anhaba ki dan kata ka jingken do apo jang ki ka tien jang blai kong ki le phat no ki le min ashaba jang ka temple bar kal nang ba frag ba khat wai khat ar ka hot bible jang Yohanes ka ongkum ne katikale thu omdan atrai u jisu la ka ngaru ngam penrem fa khilai na wala pop sure ana bau Jesus Christ peniang ela dia upai ong sai gitu kinang mudo jang fa kong trayom dan penrem fa kong dan shu trayong khilai par tambah wat jule pop shu hanrai ga dekat ka bakat ar kani ga breu ha ka jing pule bible jang ngayo ibe kani ga breu ndaka yang na to ga jaka baka la hapan shu penret bai ka haka ka la le ban shong lang bat ki pai ba ha ka to ga temple ban sa skor ga hikai nama Jesus Christ kani ga por udang hikai ga pai ba Handai lawan ki farisi la interrupt la persanya isitanya ke jhi kai chungu an haba ki ai ki la kut la barakhat kani ka bro ka yang nganut ban ong khalai ban shong lam ki pai ba ban snap ta ka jhi kai baru try jing ong ka khat bakhat ar kum ni anda kum tau jisu le thu padulong ngalong jing sha jang ka perthai ta wan buat eng onam ya ka badom dre ni ai ka jing sha jang ka jing em para longan ai fini ka por nga nget kini ka bro ba ka shang ni ka jing kai kong nado mentang anum ya shu ni ka jim ka badum ka janga kani ka jing mlin bas ni ka badum ka jim janga ngan ya no ka ni ka jing shai jang ka jing ngan ai fini ka por mare ka la ka mot kan ma por amle ta ma ki shpai ngi shpet show blai sha ka jang ka jang em ngi saman ya ha ka ta ka jing shai la ni ka sang ban ya yo ka shiti ka bading kong jong Yohanes kal nang bading kong ka khat ka nyau ka ai ka jing shai ka ba kham shai shu nang ikran ya kini ki ai ki kum no ba amde ta ma ngi pai sha oblei henrei ngi ya ru Syakata ka jing shai ka jong oblei iwe Yohanes kal nang bading kong khat ban nyau ko angkum ni ngap ha henrei la dang ya ja ka ta ka jing shai kum ba ulang ma u ka ta ka jing shai sai si sen ndai la dang ya ja kata ka jing shai kum ba ulang ma u kata ka jing shai ka jing ka laga mot ka dai ka bang ya ka jing shai na mau travel pen mi ngir udan ha kata ka jing shai hallelujah parlo ka balai ka khat ka bang dan ban pen i fini ka por ka dai ka ne ka gospel jong Yohanes nang khat san ka khat ka ba khat rio ka tien jong oblei kong kum ni kini ki tien ba utrai jing Ukraine wong kum ni ngap ham Fifim simla jet engan rengang ala jet fi but ngala thungi fi fini yo yai le but yai say so baru so jang fi on yo yai ne but ke ge be fin pano ku pa jang ha ka karta jang on ai fi sachi sen utrayom no ba fin yo yai le but yai say so kan mau para la ka jing im jang ka jing la mot ka dai ka bang yai le bang yai say so ka dai ka jing mang ka bang yai ka jing shai ka jing la mot ka dai ka lenti ha jingi ka bang yai ka jing shai jang ka ta ka jing pin mo blai la ai ngi baru try jing hiang ni wang yai le but yai say so Fijukan mau, ya kata kalau nang balai jangka gospel jangka Matius, bau Yohanes teman baptis, bau yo ibe ki Farisi ki wan syaka jemput baptis jangku, wan ki saya usah jangka jangka lagamot, wan ang bangide ki khon jangku Abraham, oblai ulaban pun khon Abraham lagi ni ki mauro, ndai ma fi saya usah jangka jangka lamot, paralok, ka jangka lamot, ka dei ka lenti ya jangi, ya ka jang shan, ban ni saya usah kumbang hang ni utrai jangi, hang ni Yohanes kat san kat rio, kata ka dei ka ba ar, oblai un kurhui fi kai ka balai ka nong rim jing shisha ka bang yelap ya ka jing kala ka bamot kai ka balai ka ba ning kong fi ong ka jing kala mot ka de ka nong rim jing shisha ka ba ar ka jing kala mot fi ngong ka de ka lenti ya but ka balai ka jing kala ka bamot parlok ka de ka rukom im a living standard Kejengkelamot kadai karukam a living standard, a level of quality of life. Hakiktian kasingan buat sekali hakiktian. Kejengkelamot kadai uding tahu bala tahu yangi. Ngikut emang ni uding tahu jang kejengkelamot. Udah uding tahu bala dangi hiar nang ni.
ngila ban long tangki reuniam Ngim dai ki Kristan besisha ngila hiar ngila drop no elode ngikala long tangki reuniam le sing alaban angkum ta I ko mangi syakar belai hari ngi kelam empat kat kom ni standard kat no ding tau jang ka jingkala bumot kabalai ngano sisen ka jingkala bumot ka dai ka rukom bangi dai ban em ka rukom em a living standard do Baik banget ai fini ko por ladangi em hau ni ding tau jang ka jingkala bumot Pidan kaman satu baka jingkala muat kalaban penmi haga jingim jang utau brio jang kata brio kalaban produce kalaban penmi ya kata ka jingim robelai ni kata ka jinglong berobelai hau brio ladau im haga jingim jang ka jingkala ka muat shisha to kada ga standard ini bangin ya syai ka ni ngan penmi fi ka wai ga jing tho na ga tien jang utrai i jing ka jang utrai jing Jesus Christ kada ga balong jing ru palat ka ni Kabalong jengru. Kane ka itu ingi ya ka standard jong Ukristan. Bat kabadai ka standard jong jingkelamot. Uding tau ba Ukristan udai ban em. Uding tau jong jingkela ka bamot. Hallelujah. Kalau nang ka basan ka dekat ka ba khatlai jong gospel jong Matthews ba ka dekat ka ba khatsau khatsan kan rio. Try wang kum no. Uang pilang kamlo jengga percaya la daga taga mlo ga kelabala da en pen bahapat eka na do kata amdan kam shu eka rei tang ban berat na syabar bat ban yu eka hapo aki kijat ki brio ngan kran arli ki bentang ni kabaning kong utrai uang pilang kamlo jengga percaya you are the salt of the earth tadi kabaning kong bet ngan ai fini kepuan da filang Kristan da fiang syakri oble kan mau fidei kamlo jengga percaya Pimla banang mentang padai hading katonya senem dangal khamsan jelo mesin tengan sadai. Utrai ang you are. Pidai mdon option mdon jaka bangin affection ini affection tai banang apsua. Ngimla banang bangadang syukri syupor ngimla banang lasyan dangal khamsan ngimla banang hadin san senem to hoit dengan selong melu. Utrai ang bet pilong kamlu jengko pertai. Nai pet cuy pat, nai kedat cuy pat. Kata agak day bau trauma bit filang ndon jaga pet ndon option ningi namar ta daw pero handai ngano si ladangi em haut ni uding tau jang ka jingkala mot ngi la ban long shisha kamlo jang ka pertai ngien long shisha kamlo jang ka pertai para lak mar ta daw tingi ne kran khandiat e kamlo kadon art ligi jinglong ka ki ba ko ka baneng kong kamlo ka day ka bala ban yada Ngitip ya kata, hakiye kisam jengi pen kami kamlo man lagasngi. Kamlo kadai bala banyada. Kano kabade ban sneungi ai de kamlo kabha. Kado kabangi, mo kabangi sak ngi mo ban bu no, ngi ban ber kamlo ngila ban trei palasha ban penan kam palasha kala ban penbha. Namar ta dawan e fine por ladangi ya haunu ding thau jang jinglamot. Ladaga jinglamot kadai ga ding uding thau jang jingim jengi. Haga jaka bangi dan mangi haga jaka ba kandan ka basneo kade bandan ka babha haga jaka trai haga jaka kta hasnang thao ke em lang salang haga jing dei kam yeng kam sam bar ki jing dei baro haga jaka ba fi don ma fi parlok kade bandan ka babha haga jaka ba kan sasneo tang na ka daw ba fi don ma fi kade ban bha la da kalong ta fi dei kamlo namar kamlo de bala ban ya da lengkot ka ba ar kamlo de badon jing mat ya ka tangi tip lur barakhat Malah kasi penan kamlu ayeng jengi ngitip ba kamlu kadai badon jingmat. Ngano sisit ngitip ba kamlu kadai badon jingmat. Kata dai ngitip barkhai. Kabaar pinla ba kamlu kamju ai jingmat kat ba kampat ni kampat yap yaladi. Kamla ban ai jingmat la kampat yap no yaladi. Kata kari jika ga ba kodor. Lada ngim don jingmat kum no ngit ang gidi Kristan lada ki wei kim yu i ka jinglang ba bha jengi kum ki Kristan kum no tingin ang gidi Kristan ka ba ar lada fin mut ban ang ba fidei ki bre ki badan jingmat ba ki bre ki yu i ka jing bha jong oblai ka jing im jong fi fin yu i ka jing bha jong utrai ka jing bha jong ka gospel ka ba finget ka jing bha jong tau try jisu ba la pen fi ba fin ban yu i ki taki egi ba bha jing fi lada ngim yap kamala di jongi Ngiru nginom dan jingmat. Kamlo kam ai jingmat kat ba kampat yap yaladi. Ta de ba ar ka bangyo jingkai. Kabalai kamlo kam juyo jingro. Kamlo kare ga sya complain kambon. Sya ong ai sya kan tho. Let's see filaw nang kumlo kumta.
ngia bam jahi yang malagas ngi pi bam jahi dah dunam lo gajenta fin seong ya nore no ki bahayan jang pi kan ijenta kadunam lo oh war hadukan syaru teng ngim ban seban ong war hadukan syafim ban seban ong ba kong gani gajenta kadunam lo hakapor bagam lo kabiang lahayeng ne war hadukan syar manu ban yong ani gani gajenta ka bang melu bha ani gani gajenta ka biang melu bha la da ba ong kum daro ber okin epe namar kasngau kum ka ei ka babi ka bam dei ban ong ngano saisian kamlu kam jio jingero apor baka biang kasa kan tho kasa complain kasa ben kasa ong ai hakapor baka duna ngi long kristan teng ngi kwa buram palat ngi kwa jingero palat ngakwa bana fini kapor fide kamlu la damdan bayero afi be fi shakr blai damdan bayero afi filale ka ai ke ba kot compare ong be trying ade kamlu na mereka melu kim ji ong baka biang ki ong bor baka duna kasi long kumta kalaban long baka por ba fiduna par ki ong por ba fi biang pat judan berom lai koi kan fe pen kan mau ya ladi ong ngade ka melu try ngade ka melu ublai unkur khuifi ublai unkur khuifi kabala kabar bau try ong kaba khatsa pat kat khat hadu khan riu ngan polisi sen pule bakanam kta ai ka por philang ga jing shai ga prathem laban bore ga shnang balabu alor ulum lemni kim ju thong kim ju thang ga sharak bat thang ga hapo ga sang hendai ga ding penyang sharak tika penshai ya boro ki bhayeng to penshai kum tai ga jing shai jang phi khmat ki briu bakinyo ga jing kinyo I ga jing la ba bha jang phi bakinyo ero okpa jang phi ubaha ki benang utrayong filang ga jing shaya ka perthai filang ga jing shaya jang ka perthai ngan asisen ko mong ang hang te hen ang spang jaga mlo utrayong filang ga mlo ang niru ang filang ga jing sha ndan jaga phat ngan asisen ngim la banang mentang ngadang su syakri ka tukan ne kumno ngan long jing sha ngadala arsnam laisnam thoi ngadala khamsan dan kibreng ngindala khamsan ngila khamsu thu ga bible am kam dei kumta da fila kala kam mod hi fila ya hi ne galanti jang jang lamot la da ka jang lamot hi dei u ding thao jang galanti ya jang fi parlo jang jing em fi dei be ga jing sai ki we kin yo I be ga jang labo pha kin yo I be ga jing sai ga badana ga jing em jang fi paralok na ko bani fi ne ga por kan mau ga sharak ka dei ga badon phniang ya ga sharak ga badon phniang ga ba me ki bu ading phniang sharak kimbu akhrum jing thia ang utrai jing yu Jesus Christ rela da jabang em don phniang la de jabang im dei ga sharak aba me anambu ingi hageding penyang sharak utraji ki kintian pat ukran spang stong ka de ga stong aba ngi de ga stong badan halor jang ulom shedan ki brio ki balong kristan shedan ki para bangai ki balong kristan shedan manu balong kristan ana ba ki brio ki pet tang ki jang balai tang nga ki ong balai ki we pan bai ki to ki mang yi to ga balai tang nga namar fi de ga stong halor jang ulom gano sai sen la dangawan sharak sai sen ken maong ya badan ko ong penyang ngide balong ka syarak ka me tang la dang ngide ka syarak ka me on bu ing deng penyang syarak la dang ngide ka syarak ka balep on bu ing ha sang la ne akhrum jin thia ka mo yu kin tian ngi khlam long jing sha andai ka jing sha ka ba kraw ka ba try wang ba phidai ka jing shai jong ka prathai paralog ane fini ka por tang la dang ya ha ka jing ka la ka bomot tang la da ka jing ka la ka bomot ka dei u ding theo jong ka jing em jongi ha ka ne ka jing em jongi kum ki kristan ngin kot shagane kaba ka jing kala ka muat ka dai sha plan ka standard ka living standard jengi ka ta ka ruka mangem ka ta ka kerdan ka bangi deban don haga jing em jongi kristan ublay un kur khuifi da ka nega ktian me kran wat klat ka ga mga kran fi men ta ka singi ma kran fi men ta ka singi ong ka jing kala muat ka dai ka nong rem jing shisha ka bangi don how kris ka jing kala ka muat kada ikan lenti ya jengi ka jingkala ka muat kada utau ding thau yangi kumki kristan ublay unkur kuifi amen.